Ngai ku play fi sa hisian da ga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai Jesu play un kur khui fi paralak pe fi ngap e ga tien ga jong play but ngap diang so bai fi sa ga ba score ye ga tien ga jong utrai he ne ga por ka ba manta namar jong fi ki ba jupet bhai ne ga channel ga jongi kini gi tayo barong kran be khambon swangi si ga ba khaddo bat swang ga jingwan jong utrai swang ga jingrong no ai ong ita gaktian ong ngidon kam mar sngo thu igi singi ba khaddo kat kum gaktian ga jong oblay but khanang bangin non ga nong rim na gaktian ga jong utrai kawi gaktian ga bang ju ong but ngan ong se sian ga jing duai jongi ka dei ba aba fi pe igi ni gi ji kai na gaktian ga jong oblay ga ba ngi kran na go ga por se go ga por na go tayo se go ga tayo ka jing duai jongi ka dei ba finio jinger khu finio ga nong rim na gaktian jong oblay finio ke jing kai ke ba piang theo na gak tien jong utrai kata kan te ga jing im sim jong fi paralok kham tam kan yarap fi ba fin im ga jim ga ba fi pen create na mar ga jing wan jong utrai mar ngi em de shisha ha gi sngi ke ba khaddo to ngi ne beteng ga tien ga jong oblay ban ngan kran sa ji sian swang gi sing ga ba khaddo bat ga jing kran jong a ga ne ga por ngai kartang ga jing rong no ka jing ja ka ban pen kulumar tam sa ji sian ka jing rong no ka jing ja kaban penglumar tam tungine sedang daga bapule nga katuga shithi ka baneng kong jong Paul sigi Thessalonica ba crunch manga jingwan jong utrai ga jing rong no ka ba absal Paul utho ba ga to por iwai Thessalonica lang ba saud khat san kan riu kan nyo tungine sedang daga bapule to ga jing tho na ga tien jong oblay Bible kong namar kaning ang ifide ga tien utrai ba mangi gi badang imi gi balapan sa hadu kata ga jingwan utrai da leiling in miole shuai kita ki bala yothia na ba utrai hi unon hiara bandang bat ka jingrisa da ga tien sawaw angel rang ba bat da ga turoy ublay bagita gi bayab o Chris kinimi pat shua anda kumta mangi gi badang imi gi balapan sa on rong no engi lambat ki hakil o ya ga banya sham ya utrai ga sun bandang de kumtang in along junom lambaru try kini gi dekat Bible kini gi be thu swang kumdo bo utran wan nang te na suin benang panan shaw lagi jong ki brio ki ba yabo Chris kini me pat shwa bat mangi gi badang emi gi balapan sa hadu kata ka por hadu kata ka si hadu kata ka khilma on pen kala doringi bat on rong no yangi lambat ki mane sham try ka suin benang wen along junom lambaru try to anda kan nega ba nga puli menta kan ja anda ka jaga jingwan rong no ka jong utrai la ki jong ki brio ano sen kan long ka jingja ga ba pen klumar tam ya ka perthai sai si sen kan long ka jingja ga ba pen klumar tam ya ka perthai hoi dan shibon ki jingja ga perthai ki ba pen klumar ki badak ta si sai ka perthai kum ka thma ba perthai ka ba ning kong thma ba perthai ka ba ar pen kulmar ka perthai ka lockdown ga jing khangdam ga bangi mat igisnam arpo wei ga ta ga perthai ga perthai ndai ngan ongi fini ga po anda kan jaga ni ga jingwan utra ga jingno ka ne ka de ga ba kham kta shu ka banda kta shisha ga perthai namala ranga krani ga jing kta kam kran dang ga jing kta ga ba kanjado ka de ga jing kta hadu ka ba kanjaman sim ga bangin se kran haga ne ga por ba fin song thu ngan ong sen kan longa jingja ga ba pun kulumar tam ya ga perthai to lesi sausan ligi ai ke ngan kran bat kan yarab ifi kan pun kulumar mo kan da pun kulumar to ka ba ning kong ngan ong kumne Maria jahi ke jingro no kai ka ban tatam Maria jah kai ka ban pun kulumar ki brio kai ka ban pun kulumar ka perthai Maria jah hi ka jingrong no Maria jah ka jingro no immediately kamot ha ka to ka khilma Maria jah ka jingro no fitep ki brio ki ja na perthai utrai jing Ukraine kata utrai jing Ukraine kata how Lucas kanang ba khat nyau ka khat live sao live sun live un rio utrai Ukraine kata wang kum no wang ngong ifi ba kata ga met kin dan arngo de ga jing thia yo en shim no ate we para ne no arngo ki kan te gi atlia de ga en shim no ate ga we para ne no nang ta pa de arngo kin dan ga lang kha yo en shim no ate we pat ti we para ne no hang ni fi so tho de ga ba pule ka ne ga mot kadon ga jing ja jang ki brio
kadang ka jingja jang Gabriel haka jing shisha parlo namar ba kaperthai kamyo asnyang oi ga jingwan utrai kamyo iru e ga jingwan utrai namar mla banyo asnyang ri gi skor ba gan jado mla banyo i ri gi skor ba gan jado kaperthai kan satip de haba ki brio ki ja haka tuhi ka minute haka tuhi ka por kaperthai ka tip ba ki brio ki kaperthai ka sasngau thu ka satip bala ja kata ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ let's say ka por ki numpat tip ka dei ka e ka jingwan rong no Jesus Christ ne balai ka ja kamta he hadin ki sasu thu oplen kala ka dei ka jingwan rong no jong Jesus Christ kin sasu thu baka dei kata ba balai ba kila ja ki brio Kibril ada kerana ke jingja kibril ki Kristan ki besisa kita nak ki jaka boro kita nak ki office kita nak ki school kita nak hospital kita nak ki jingtrai kita nak ki jaka trai kita nak ki jaka kta nak ki jaka ba fair nak ki jingtrai ba fair ki Kristan ki besisa kin ja bat baro ba kibril kin lumar to ko por ka deba kin shio i ba ki jan ki hap ki jan ki hap ki jakatrai ki skoli ki office hospital hangno baki trai ki jan jong ki hap tamba ki tu ki brio kim don show kila lapan kelai ki shikamet ka bakan zaman siam ka jan ka nep ka bakan jado ka bakan japratai kan hap na ka met jong ki tiar ki baki don baki ra kin hap ha ka to ko puar ha to ko jaka ka baki don ha ba ja ka jing ro no ki brio kin ja katakan pun kulmar hadu kata-kata ka pratai parla haka juga por bat ki accident ki ba fair ki jingja ki ba fair ki accident ki ba fair ki ba nginam la bani jer kerteng la se mangini jer hangni kinja ki rel kin accident ki aeroplane kin hap mo ki kali lain na yakran kin ja ki banyak ki kali kin accident kin o ki serba sarsan kin block anam don kum kata ka jing block jang ki kali kat kaban block kali haga si jang no kaban saja pisong tho la da ja ke banya ega kali kalong ka jing kulmar ka bakrau hadu kata tinggal asi sen mla banya ong ki accident ki jat pe ki jat ki karkhana da sikin plu de ki ding da gading kan ga jing bthai ki karkhana namar ki bre ki batra yang tu kim don sho ong aku abani finipol ngai sem mla ban jer kerteng mla ban penwan dori ki ga ban jahan re ki andan ki accident ki bo fair bahkan pengkul mar sisa ya ka perthai boleh ka pengkul mar kam jati tangha koi ga jaka kam jati tangha koi kari ka jah kiri jang ka perthai baro kan pengkul mar ka jing ro no ka dei ka jing jaga ban pengkul mar tam ya ka perthai to ka babuat nang ta para lo ngam kran hadu islam ka no namar le se hakui ke pongi se kran hadien ka jingrong no akai ke banja akai ke ban mi ngin se kran se ki we pat ki por hi we pat ki por le se ndrai ngin kran tangga banja no kai ke ban saja hadien kata hagatu ko tayo la ni hagitu ki arki tu ki singi kai ke banja maria ja ka jingrong no ka banja ka maria ja ka jingrong no andala ja ka jingrong si asin si tayo kabaning kong ano ifine por kay hakaliang jong kiri jong ka perthai kasenchar ka khada kama kiri jong ka perthai baro akidan haka jinglengo ka bakrao kilang perplex kidan haka jinglengo ka bakra msothu ban ongkum no kinong senshar kinumla ban juba ban batai ka bakumno balai kai gani ka baca kinom la ban batai haiti por ilaisi sausi mareja ka jingrong no letsi shitayo hadian kala ban long bakin sa shupun be ki pai bakin sa shuang bakala ja ka ni la ja ka ta ka bang ong I feel si tungin se kran ne ka ta pat ya ka ha ka wei pa ka ji ka la ding kran hadian ka jingrong no kai ga banja ndrai ha itu rc laisi kinong senchar ka perthero kim nang ban batai kidon ha ka jingleng mo ya ka ai ka balanja to nang tapat kai ga banja shu ka ban kata ga perthai ki jing ye khai ki stock market baki ong ki jing ye khai ye ki share ye ki company ki jing ye trai kam ki baki ong ki stock market ki jing ye de ki jing ye thiet ye ki share ki taki jing ki company ha ki stock market kan crash lani kan sange kensan nabar ka don ga jingkul mar ka bakrao
Fitep PCUE anda bagadon kono ke jingja ke partai ke crisis ke partai ni kan no kono ke jingjaro ke sikta igi stock market. Anda gajaga jingrono akan dakta adu kata-kata. To. Kawai ka bangadon malai fini ke por anda jaga jingrono. Pienso anda baka kata mde tinggi stock market kan kata lo di kiyau ki hat jengka partai baru nado kiyau ki beret ado kiyau ki bakrau. Agi sorba agi soret agi snong baru kan kata lo. Dari haga taga por fins ngin sasngot ho pakanan ka jingkiu dor. Kandan ka jingkiu dor. Kandan ka inflation. Kanan ka jingkiu dor. Ngano sisen kandan ka jingkiu dor. Fitep ya kane ka Bible kaya thu lupa. Kaktian job lay kong kumni da fi pule nang ban rio ko khot ka ban rio jong ka kitab jingpan pau. Kane ka de ka por ka ba pule kumno ba anda utrai Jisu uple kita ki rio di nyaut li ki jingpan da. Fi pule ka Bible da fi pule ni ginriu nyaut lagi jingpan da yang lang ban rio jangga kitab jingpan pau haba pule ka jingpan da ka ban kong la yo iu ta ba shang ha ka kulai ka bali ba bat ka renti ka kran ka jingmi jang ukreslam ler nang ta pada tingine 5 isa ka dekat ka ban rio anda haba pule ka ya ka jingpan da ka balai ke ka baja da pule ka jingpan da ka balai bat ngalayo asngau ngan puli rio lenong jang kitab jingpan pau dekat ban rio ban ngalayo sngawi ka ktian apeng ki jing thau ba em ki bong ka shiser o keo ya ka shisuka bat ka laiser o keo barley ya ka shisuka bat to mi wat pen snew ya ka ompanyang bat kawan hang ne ka krane ka jingkiu dor ka inflation ka ban kta anda ba ka jingrong no kanja kanwan ra ega crisis ni kata ka jing kulumar ka bakrau hadu kata-kata ka pertai onda kanja ka jing rono katu ka banga puli mentang kaya thu kumta para lok ngak ka bani fin ka por perkhat ega bangi don mentang ma anda haba ka lockdown ka lakot ka tuga jing khangdam ka lakot hau arpo we menane Pisau tu ngiem ha pedang ba ngiyo I mentaba ka jingkiu dor jengki marba mardi jengki tiar kitar jengki ai barok mariadap ka lockdown ki kiu dor barakat kat no tam da ja ka jingrong no haga baga kta e ka perthai baro ko e ka kta ka perthai bar ko bat kibrio ta ka por kin em ha pedang ka jingkul mar jingbot kin em ha pedang ka jing shapteng kibrio kin lang panik hado kata-kata kan shipen kan mau ifi para lok la si ki ai bangi mat pikin mau hakap tu kapor bagadon gajing mo kidan ki khubor ki ba shulam ler kum tu haki mo haki tu ki por kumno bo kiudor opiat kumno bo ka kiudor kamlo ngi la jumat watang itu ai berut nga shuanuk sa ipin kulumar Onga ka afini bor kanda jaga jingrono kibrokin lang panik kibrokin kijingmot kin klumar do kata-kata ana baga jaga jingrono kay gaban jahadin ka jingrono para mo kay gaban jahadin maria jaga jingrono pihaban sotho bakan wanro ka jing yarkensan jong ka yok kot hakiri jong ka pertekan collapse ka economy kan hiarkan san ka yo ka kot jengkiri ka perthai ka yadi ka yathian jengkiri ka perthai da ki million ki brio ki ba ai ka khajana se ka sarkar ga fair jeng ka perthai kin ja kan san haka jo ka khleban kanon ra ka jing e ka bakrao kumba ka long ka perthai menta fitep kumba long ka perthai menta ki ba bon kiri menta ki don Haga jing e ka bakrao ka liang jong ka yo ka bon kiri menta ki dapram hadu kata-kata bon kiri ki menta ki dapram hadu kata-kata anda kan jaga jing rong no paralok katakan wanra ya ka jing e ka bakrao kiri jong ka perthai bar ki ba bon ki ri jong ka perthai ken collapse lane ken hiarkan san ka yo ka kot patkan kata hadu kata-kata kadai kama fidan kaman smooth anda ka jaga jingrong no para lang to anda ka jaga jingrong no kabalai kanon ka jingkulmar hapdeng kiniam baro ngan empat kran sepang kristan ki basa ino ngan sim syaitan ikwe kiniam
Kano sisen ndakan jaga jingrong no kanan ka jingkol mar ka ba kraw ikiniam barkhai namar kiniam ro kini ki janiam bar aparthai kin long hi kom balong kinong sanchar jaga parthai kin long hi kom balong ki ri jaga parthai ki jai ka parthai baro ndan balaban ai juba msau thu kum non ya ong shai ki bri ki ja balai ki ja manobon shim na ki manobon shau lesi kila manobon tu no ki ti bri khana parthai lesi kila banang da ki niam bo fer kim la ban jibab kim sau thu ka e ka ban aja kim la ban jibab ki niam ro kin long haka jinglang ngo kin long perplex kinan haka jinglang ngo ka ba kraw ya ka e ka bala aja hallelujah kin long ga jinglang ka ba kraw ka ba sao na ja ka jingrong no ka e ka ba kulmar kaba msngotan hat ai jisa ngan aisen kaba msngotan hat kene kaba saw ka bangan ong rengan haban ong bat ngadai ban ong ban yang ban kran bait ya ka jisa kaba ktang tam kadai ya kito ki ba kam ba kidiki kristan ki ba shaino ha ka sin jang jingrong no kaba ktang kaba sngosi kadai yaki ba ong ngideki kristan ki ba ngideki balang kristan tamba ki ba shai pat hangnia porthai ki kristan hakiwi gikten ki kristan ki ba kenjado ki kristan ki ba shukam yelode ki kristan niam gumong de gikten khazi jingi ki ba khlam de sham ya utrai ki khlam da kla ka ba mot ki khlam lab ega jingpen em ga jangle aki shilong tangba shulong ba tangba kishuka magilong kristan kata ka dega basngo si ado kata nama dei kine ki ban kham sung tho fi dei kine ki ban kham sung tho ban la ja ka ne kin sa ong kala dei ka jingwan ka jamu Jesus Christ ki we kiniam kinam so tho ki bre jang par thai kinam so tho shai ja ki bre dei kine ki kham sung tho khandiat kinong kala dei ka jingwan jamu Jesus Christ kala dei kata ka jingwan rong no jamu Jesus Christ ki bre baro ki baja dei ki kristan ki bisha katakan prinsisang ta ba baro ki baja dei ki kristan ki bisha dei ki bisha kriblei shisha kata kala prinsisang ta ba kala dei ka jingwan ka jamu Jesus Christ namar kata kadao ngano ifini ka puar ki ba kamel de bikilang ki kristan ki bisha ino agasi ka jingrong no kala dei ka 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 bakin ya kendo ka crisis ka jingya sham ka jingya kendo ka ban penshitom ya ki hadu kata dari ka crisis ka ba kraw ka jingya sham ka ba kraw hadu kata ya ki namar ki sngout ho bakila do ya ka jingwan ka jongotrai para lok namar takata ka banga don ban kentu ya fi ka dai pentikna ba fila priang with Jesus Christ ka don on fi da pentikna ba fidegi kristan gi bala khapat phimde kristan niam ndei ba fishudan ha to ga balang ba fidan ga jinshlu fidan fidei ki bala da sham yo Jesus pila da klaga mon ba fi em ga jim kristan ga bashisha namar ka jinsha ga dei ga neru ba compare fila priang with Jesus Christ sisen dei la da fi faiden la fi klam shakriyo try walimot ngin yo ya ka jingwan ka jingot try walimot ngin lech ha ga si jong jingrong no tang nabar bangila akla ba mot chisen kat to kat nes nemen sho em u Jesus Christ ang utawi ne bandakot utakan uban yo Allah em utawi yo Allah em para lok nganai finiga pors ngapa ki kristan ki ba kamyala de ngam ong ki kristan nganong ba ki ba kamyala de ba ki de ki kristan balai ngong gumta namar ki kristan kin le lot akasi yo jingrong no tiki besako na pertai kini ki basyukam nila de bikilong kristan fide mata kadao lada ngakrene kata kasya ibu jing na madon shibon kibre lada krene ka jing kalabot ka jing IT shau try ban shakri blade bon kin kamile bakila shakri try bakiwana ka yang kristan bakidi ki kristan kim sngo tho bakidan ka ban em kum ki kristan ki bashishala de banda shami try la banda kalabot banda kapa de ki hande ka sngi jang ka jing rong no parala kasngi jangga jengrong no kan pelong ki baki sngout ho baki dan haga jaga ga ba ba pleng haga jau ding teu jang oblay haga biblical standard how jing teu kat kum ga bible pleng kim pat de kristan bala de ki kristan kilayo ega jengrong no kilayo ban lay be utra pleng ga khmat jang oblay ompat shim ki klempat kenya bi de kristan
Kali ka basngaw si la dangin song thu ekata hadu kanda jaga jingrang no. Ai bangin song thu no menta. Badai ban kapat ingi bangin em Christ ki ngin da em shisha ngin da long shisha ki Kristan ki shisha. To kabangadan ban ang ifine ka por para lok ha bakum gane ka por kitu ki besha no kindan haka mo kindan haka jinglong ka jingim jiki kana ga jaka ka ba adu kata-kata kinlong khuslai on bankhia ka jingmo jaki kinlong desperate baru kita giba ang ngide gi balang Kristan balang kesan kindan haka jengkul marga ba kraw adu kata-kata nga perkhat nga ju perkhat banda jaka taga por yemane jengi Kristan la sekin sa thang daga ding kinong yalam balang Kristan giba sai no taga por kin sho kin hap le iwat jingeda na sarkar taga por balai ngong kumta namar ngatip kibanget kinong piklam hikay yang iya ka jing shisha piklam kran yang iya bangin kelab buat ngilai jesang di pau snam hakan ka yang mane ngiklam yop ya kata ka jing pen empat namar klam hikay ka jing shisha bangga kran ka ne ka kran ka do no janga baro ngadon ka jingit kle ka bakrao bangan hikay ki banget ki badan ha ka jing shakri ka banga ngadon bangan hikay ka do no janga baro ban kran be ya ka jing shisha nasi ong borobor bangam kwa bangan long unong tre gospel lu sha tim lashai bakin ong uklam kran ye gajing sha uklam yalap ye gajing sha uklam hikai ye gajing sha ngan yang hang ni haji sang mga kran hang no ngan yang bar kran gajing sha balai ngong ta namadon shibon kinong yalam balang Kristan ha ta por kin hap leiwat jingeda na ka sarkar namar ki bangai kilalang desperate kalap kya ka jingbat ka jamar khajangi mar kitip akila do ye ka jingwan ka jamot rai para long ka bani finiga por ngadwa de ka do no changa baro baki balang baki nong yalam balang Kristan baro hari ka si jan jingi wala ka prathai bar goi ngin kindit bendre ngin wan shaga jing perkhat ka badai kat mangtien jonglai bangin trei banginda trei shisha kat kum ka ktien jong utrai lan ngamot bana banginda shakri blai shisha banginda ya lam shisha banginda hikai shisha banginda ya lap shisha ki brio bangin long kinong trei ki badan ka jingit khli ya ka ai ka bangi trei nagam ta ga buram jong utrai ban ka kam jong utrai to ka bangadan bana fine por anda haba kini kiniam kila ya kulumar kenthop yaki Kristan ki sha ai ta ka por ki ya kulumar ka badan ka ma fin sau thu ang ta paralok ka de gane si kaba fidan ka man sngo tho ta por gane ngamon wan ngamon nang ba fidan ka man sngo tho mentam de ka ta por kaba ngidan ka man sngo tho menta ka de baka to ka niam situlup perthai kala de penap sirip lupa wat menta ngila yo iye ka dorre ka serngio jongka kala de penap sirip lupa pan shim pan klon no pan hang ta ken sami ukreslam de kaba khat do yawai gane ga por gane nala krani gitu kat to kane lai south ligi ai ke ba ngira ban song thon rei ka banga dan ban ai fine ka por phiju prakhat ne am paralok nda ja ka jing rong no fite ba ka bakan jaman sem lai kadan ka jingta ka ba kraw hadu kata par kadan ga jingkul mar ka ba kraw namar ha ka si jang ka jing rong no kamot kata ka khaga khlemat jang ka jing rong no kamot kata ka dei ka khlemat ka ba mun sim ba khoi jang blai trei pura shu aperthai menta kadang dei ka ya jang mun sim ba khoi trei pura hang ne aperthai aga daga por mun sim ba khoi jang blai trei pura shu aperthai kam dei shu ka ya ba trei pura aperthai kata ka dei ka por ba ka jing ai ka jang blai kata ka jing sha jang Jesus Christ ka ding fna kaya jang ka jing ai kalakot ka jing ai jang blai kam trei shu kam dei shu kaya ong anay sisen ka jing elap ka gospel nga nasin kabaday makaka jingkerman niya ka perthai sngi jungi menta kabaday makaka jingkerman niya ka perthai menta kataro kalakot kaya jang ka gospel kabalang kamot ki break bala sus pa jang utrai badang ni ki bakani ka perthai jungi menta kadang langkum ni nama dang don ki break bala sus pa jang utrai ki ba nganot banong badai ka jingduai jang ki Kristan ki besisha ki brio jang ublai ki besisha baka perthai kadang langkum ni kumni kum baka long mata wat apren ka jing snia bat ki ai ki bangalai ai
kita ro kim nong shu filaban motor ya kata bahaka bagan mesim kadon ka jingkta ka bakrau hadu kata baka porthai ka mare shatai shakabadu baka porthai ka mare shatai shakabadu artat tliu shakaba o krislam ler wan mi kala de ka ya jango bat shaka jing bitar ka jango blay ka baro abat ho ka kitab jingun pau namar kala de ka ya kala de ka por bakancha o nga kwa pa ni fini ka por namar ka kabangadon pa ni fini ka por sajisian anda ka jaga jingrang no ka porthai ka kulumar dasisha ngano sin ka porthai ka dan hapdeng ka kanlong hapdeng ka jingkulmar dasisha nabar ta da ngo ai fing ka jingrang no ka de ka jingja ka ban pun kulmar tam ya ka porthai ka ban pun kulmar tam ya ka porthai parala nga kana gini ki ai o ka de ka pensong dor pensong jingbuat namar kata ka de ka basisha ka bancha ngan penkot da ka basengotan nagaktian jang oblay ngan puli yaitu ka khatsau lanang jang ka gospel ka jang yones ngi krani kini ki ai kai bahadian ka jingrong no kan ja ka basngau shirkhai ka jingrong no kan punkul mare ka perthai ga de ga jingja ka ban punkul mare ka perthai lai mentah kat ba ka jingrong no kampat ja ngidan kaman em ka jim kristan ka basisha tengin sekritra de ga dono jingi baro tengin ne penkot ya kane dengan bawa puli ni khatsau nang jong yones ka khat ban kong ka ba ar ka balai wat ki uslai ga dono jong phi tu ngai pyo blay tu ngai jang ru haka yeng pa jong dan bon ki pulit shong ne lemda kumta ngala ya thu efi bangan salai ban kre ka jaka efi anangala lait no bangala kre efi ka taga ka jaka ngan wan part bangan wan shaw abat ngan shimti efi holiday bahaga bangalong mga phiru filaban lang ublay unkar khuifi anda kan jaka jingrong no ka prathaikan kulumar dasisha rila da kan jaka jingrong no namar jongi ki bala sispa deka jingkemen ka bakrao ngin le chakata ka botra na pun kreyangi dasisha ngano sisen ka jingrong no kan no ka jingja ka pun kulumar tang ya ka prathai ublay unkar khuifi kopa be e ngaduai de ka dono janga baro ai bagani gaktian kan yarap iki ablay be makin sautu baga jingrong no anda ka jakan pun kulumar tame ka pertai hendai namar jengi ki bala suspa anda ka jingrong no ka ja ngin ya syambat me hasun benang bat ngin le chakata ka jaka ka ba me melapan kre namar be ongan wan shimti bahaga ba me melong ngiru ngila balong try ka buram barok ka long ka jome da ka kerteng ka jong Jesus Christ ngadwai ango tramis ngau amen bat